Ka jingsngewkhia jong ki khun samla ka Ri Bhoi District, kiba dei na ka seng KSU, kaba dei kawei na ki seng kaba trei bha hapoh Ri Bhoi District, na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ki paidbah, bad ruh ka jingpyrshang jong ki ban wanrah ïa ka shongsuk shongsaiñ hapoh kane ka district. Mynta ka sngi pat, da ka jingsngewlem ïa ki paidbah ka shnong Umsamlem, halor ka jingpakhang jong ka sorkar lyngba ki bor pynïaid district ha Ri Bhoi, hadien ba la pynbna bakla ba uwei u parat na kane ka shnong u kit ïa ka jingpang coronavirus. Na ka liang jong ka seng KSU North Khasi Hills District, ha ka jingïalam jong u samla Ferdinand Kharkamni, uba dei u president ha Ri Bhoi, ryngkat bad u secretary u samla Lambok Rymbai, u samla Vincent Makri, uba dei u assistant secretary ka seng ha Ri Bhoi, u samla Jayan Saliang, uba dei u assistant secretary ha Ri Bhoi, u Peterson Kylla, uba dei u president ka seng na Umsning Circle, ryngkat ka jingïadon lang ki dkhot ka seng na Umsning Circle, lem bad kiwei kiwei de ki dkhot jong ka seng, kiba la ïa poi lang ha ka shnong Umsamlem, na ka bynta ban leit pynpoi ïa ki marbam sha kane ka shnong. Ïa kine ki marbam, ka seng KSU ka la aiti sha ka dorbar shnong Umsamlem, ba kin ïoh ban pynpoi pat sha ki nongshong shnong kiba duk, kiba la shah ktah na ka pakhang shnong kaba la pynbna da ki bor sorkar. U samla Ferdinand Kharkamni kum u president ka seng hapoh Ri Bhoi District, u la buh da ka jingkyntu ïa ki bor sorkar, ba lada ka wan biang kaba kum kane ka jingdonkam ban khang ïa ki shnong ki thaw, na ka bynta ban ïada ïa ka jingsaphriang jong u khñiang jingpang coronavirus, dei ban kynmaw ruh, ba dei ban ai da ki jingïarap da ki marbam, khnang ba ki paidbah kin lah ban shong khop ha ïing, katkum ka por ba la buh ïa ki ban shong ha ïing. Namar ki paidbah hi, kim dei kiba lah ban buh lypa ïa ka bam ha ïing, na ka bynta bun sngi, namar kiba bun ki dei kiba im tang da ka kam bylla sngi. Para dkhot, naduh u president jong ka Umsning Circle, Peterson Kylla, ki para member na ka district, naduh Lambok Rymbai, General Secretary, bad kumjuh ki para member na ka Nongpoh Circle. Nga ym shim than ka por, nga ïa pynbeit bad rangbah shnong ba tang shi kyntien ar kyntien. Namar ba ngi ïa don la ka jong jong la ka kam. Sngewsih ba kine ki phra khyndai sngi phim kham ïoh shuh ban ïa beh ïa ka por. Hynrei nga sngew ba na ka liang ka seng ban wan tuid, wan poi sha shnong jong phi. Ka dei tang kaba ngi ïoh jingtip ba kam don kano kano ka jingïarap lyngba ki la sorkar, lane lyngba ka district. Ka eh ruh ïa ka seng ba ngin na ka por sha por ba ngin leit ïarap sha man la ki shnong. Hynrei da ki bor barit lyngba ka jingïapynbeit baroh ki para dkhot jong ka KSU hapoh Ri Bhoi, ngi lah ban ai ïa ki jingai barit. Khamtam eh ka jingdonkam kyrkieh kum kane ka por kaba kito ki sngi la pyntip ïa ka shnong Umsamlem bad kumjuh shnong kiba marjan kum kata ka containment zone. Hynrei don bok ba U Blei Nongbuh Nongthaw u dang kyrkhu naduh ba sdang haduh mynta mynne ba u dang pyllait ïa ngi na une u khlam jingpang COVID-19. Te ngam da bun kiei kiei ban ong, hynrei nga sngew ban ong pat ïa ka ban ai khublei ïa phi ki nongïalam shnong, phi la lah ban pynbeit pynrti ïa ka kam shnong jong phi, khamtam eh ïa kine ki sngi kiba eh haduh katta katta ban pynbeit, namar ba ym don start science lyngba ka dorbar shnong, lyngba jong ngi ki samla trei mon sngewbha ba ngi lah ban ïa pynbeit lane leh kumno kumno ban pynjah ïa une u khñiang jingpang. Hynrei kaba long kaba sngewtynnat pat hadien ka jingïaud ka jong phi lyngba jong kine ki paralok lad pathai khubor, nga ïohi lyngba ka Batesi TV mynnin. So ngan ai khublei ïa u Honorable Health Minister jong ka sorkar jong ngi ba la wan mih bran bran shane ka shnong jong phi ban ai mynsiem lang. Ngam tip ka la long kumno ka meeting, hynrei nga sngew ban ai khublei ïa u, ki nongkitkam jong ka district hi baroh kawei kiba la wan phai pat sha ka shnong jong phi. La ka long kaba jingwan ka jong ki kaba hadien ka mih kata ka report kaba bakla jong i parat iba dang don mynta hangtei hapoh hospital Robert. Te nga sngew ban ong ba kane baroh ka jingpynbeit ka long kum shi bynta ka jingeh ka jong ngi. Teng teng ngi la ïaid ka lynti kaba suk, hynrei ngi poi ka khep kaba ngi jynjar ba ngim tip shuh shaei ngin phai, naei ngin ïoh jingïarap, kumno ngin ïa pynbeit ïa ka kam shnong kam thaw. Hynrei kane baroh ka dei jingtynjuh shi bynta kaba kum ka shnong ka nang lah ban kiew lada shu buh, lada jia kum kane. Hynrei ngi kynmaw skhem ba kan ym don kum kane ka jingjia hadien habud. Bad nga sngew ban ai khublei ïa ki nongtreikam naduh napoh ka health, naduh napoh ki volunteers jong ka shnong, seng samla ki jong phi, kiba la ïohi lyngba ki lad pathai khubor bad ka jingïaid lynti nangne, kaba ki da trei shitom khlem kano kano ka jingsiew. Haba pynkut nga sngew ban kyntu sha phi, ngam lah ban kynthoh ïa ka sorkar, ngam lah ban kynthoh ïa ka hospital, ngam tip hi ruh ïa ka jingshisha ba haei la bakla ban pynmih ïa kata ka positive case jong i Paran. Hynrei nga sngew pat ban kynthoh ïa ka bam ka dih, haba phi ong ban khang, la ka long 14 sngi, la ka long shi bnai. Sngewsih kam don kano kano ka plan kaba kumno kine ki nongshong shnong ki ban shong sah ha ïing khlem ka bam ka dih, khlem ka dawai ka dashin. Kata kawei kaba nga sngewsih, kam dei ba kynthoh, hynrei nga kyntu sha ka bor sorkar, ka bor district, ba lada shu buh ïoh jia biang kum kane, sngewbha ban ïa buh ïa ka plan kaba kumno phi lah ban ai jingïarap. Hooid, ka jingïarap jong ngi na ka seng ha kine ki phra khyndai sngi, ngi kham ïoh jingtip ei ei ba kam don kano kano ka jingïarap lyngba jong ki bor khmih bor peit. Hynrei hadien ba ngi tip na ka liang jong ki nongkitkam hapoh Umsning Circle, ki la ai jingmut ba ka bha ngin wan noh ban ai jingïarap. Kata ka daw kaba long donkam eh ruh ba kaei pat phin leh mynta shakhmat, lada ïa ita i Parat ruh la pynsah kham bun sngi, kham bun miet hangtei hapoh Robert Hospital. Nga tharai kan don ne em kata jingpahkhlieh ba ka jingïasiew hangtei hapoh hospital ruh kan long lyngba jong ka shnong, kan long lyngba jong ka ïing ka sem, kan long lyngba jong ka sorkar. Ngam tip ka don ne em kum kata. Nga sa ïakren bad i trai ïing jong katu ka ïing. Hynrei na liang ka seng hi, ka tnat treikam, ki tnat treikam kiba don hapoh Shillong ruh kumjuh, ngin ïa kyntu sha ki nongpeit nongkhmih jong, nongpynïaid jong kata ka hospital ban kin pyllait ïa ka jingsiew kum ka longïing kaba kynduh ïa ka jingeh ha kum kane ka por. Shuwa ba ngan shong, nga kitbok kitriang ïa phi, ka shnong bad ka jaitbynriew ka jong ngi hi, ba ngin nang lait na une u khñiang jingpang bad ka jingai kti kamon kti kadiang kan ym kut tang na ngi ka KSU, hynrei nga kyntu lang ruh na baroh kiba trei mon sngewbha ba ngin ïa ïoh ïarap lang katba lah haba ngi ïohi ïa kynduh ïa kum kine ki jingeh.